kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakatup kubor mataka janmit shwaban paj ki kubor ki babnia ngi nyapet shwai ki mat bakong san Yaro umodi yaki dikhot bala shong that ka Rajya Sabha halor ki jing sin yang ban pen klan ya ka sin shar paj ba Pendang ke sarkar pedeng ya ke free movement regime ha pedeng ke India ban Myanmar ban pen tikna ya ke jing shingan kari Sedang ke gertong ke NPP i Dr. Mazel Amprin Lingdo ya ke jingalap election Lok Sabha na rilom jankia Kajing sin yang kathan ste lami ngi kan long kumba i $1.1 trillion shaka yo ka kot ka ba laipo trillion ong Moses chalai Batterwa ke NEC ya ka project ka ba palat shipo klor ban kentiu ya ka yodo Ki khubor ki babnia Menteri rang badu kari Narendra Modi ne ka sngi ula kan tho ya ka Congress halor ke jingwanra ya ka black paper persha ya ka sarkar dak ba ong bakan trei ban be ya ka no ke jing snew kat ba ka sarkar jong u ka bateng ban trei na ka menta ka jingkiu jong kari haba ai jingkren ha Rajya Sabha ha ka jingalang ai khublei ya kattu ka ningut ki dikhot ki bla shong that Modi ula banjur ba hakini ki shipos nem bala let kari ka lakiu ha baro ki liang Haka juga por ula ajing yaro ya Menteri rang badu barim kari u Dr. Manmohan Singh uban shong that no mentaga sngi da ka ba pen sngaw ba ka jin sinyang jong u ka long ka ba kraw ula benrap ba ka rukom ha ka ba Dr. Manmohan Singh ula lam khamat ya ka yeng dor bar bat kari on yai ken mau junom ula ajing yaro ru ya Menteri rang badu barim u balawan ban tap vote sha Rajya Sabha ha ka wheelchair ban yarap pen klan ya ka sin shar pat ba माननीय डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का स्मरण करना चाहूंगा 6 बार इस सदन में वो अपने मूल्यवान विचारों से और नेता के रूप में भी और प्रतिपक्ष में भी नेता के रूप में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है वैचारिक मतभेद कभी बहस में छिटाकसी वो तो बहुत अल्पकालीन होता है लेकिन इतने लंबे अरसे तक जिस प्रकार से उन्होंने इस सदन का मार्गदर्शन किया है Menteri katanat kampo yeng ke sarkar pedeng Amit Shah ne ke sngi ula penbena bakatanat trekam jong u kala rai ban pendam no ya ka free movement regime FMR ha pedeng ke India ban Myanmar ban pentikna ya ka jing shong shingan jong kari kumjo ban penne pensa ya ka jing don brew jong ki jella ka than ste la mi ngi ki badon ha khaput bat ka Myanmar Haka jingtho haka rinsan lat pathai usha ula benrap bana marba katanat ki kambari ya minta ka ya chakmat haka ban pendam ya ka katanat kampo yeng kala ai jingmut ban sospon no mardor ya ka FMR Ka Dr. Mazel Amprin Lingdo kertong MP jong ke NPP na First Shillong Parliamentary Constituency kelas sedang ya ka jingalap election jong ka syaka Lok Sabha ne ka sngi ha 1 Nartiang Block West Giant Hills District. Haba ai jingkren ha ka jingalang ka Dr. Amprin Lingdo kala kerpat ya ki nong tre ke NPP ban tre minot knang ban wan ra ya ka jingjob ha ka ne ke election MP ban wan syakalok sabha. Kala penpaw ya ka jing ai khublei bakala sya ajiet kum ka kertong MP bat kirmen scam ba haringkat ka jing kersan jong ki nong tre ka seng kan sayo ra ya ka nam job ha ka ne ke election. Hagajuk kapor kala banjur halor ke jing don kam ban yo ya ke MP ka bala ban wanra ya ka jing penyaso ha pedeng ka sarkar pedeng bat ki sarkar jilla da ka ba pintikna ya ka roy kapar na ka benta upat ba babun balang NPP kala let try kala snow try bat kala penina la ka jong ka tulong ni ya ka candidate ka jing kali kalong hator mapi ki khon khasi jantia Pinya kersan mo. Ne pinya keren politics bat pinya shong shit jing rai bat pinya le ikikam kiba. Bat poi sa tingai ya kata connection ha pedeng
kari Khasi jentia pat ke Delhi pat ke Jelang. Secretary Uban Sami no jangka North Eastern Council Moses Chalai ulaong bakatan stela miingi hakidi ki kendiat snem baladep kelas sakhi ya ka roy kapar bakongsan ha kaliang kilinti rel linti ombat linti sun haba ai jingkren shakilat pathai khubor ha NEC Secretariat ne kasngi ulaong bakaladon ke jingkiu ha kaliang kajaka kin show pisa ka kot ka khia batnat boarding ula benrap ru bakatan ke deban shim kabu ya ke Industrial Policy 4.0 katkum ke jing sngaw jong u ke jing senyang jong katan kan long kumba i way point san trillion dollar shaka yo ka kot ka ba lai po trillion technology-led development in AAC also. We have done quite a few. I think the results are going to be amazing after some time. I've seen the power of AI, IoT, and the 5G how they work, and it's good to hear. Please, all of us all be very, very acutely aware of this is true. In my presentation, I said the country said that we will be $30 trillion by 2047, which is less than 25 years from now. Some realistic studies that says that India will be about slightly plus minus 25, not 30. So be it. We don't know it maybe 30, maybe 25. But we're going to be big, $1 trillion, I'm saying $1 trillion economy. Kayaudu kayau ya dia ya thiet ka ba he bat ba kongsan jong kanong ba kan sayo ya ke jing ipu ipiang na ba ka North Eastern Council kala terwa ya ka project ka ba shongdor palat shipo klur tingka ban pin bha ya ka te ka jaka haba kren shikilat pathai khubor secretary ke NEC uban salekno Moses Chalai ulaong ba ka long ka ba don kam ban pin bha ya ka te ka jaka hakaliang ka khuat ka suba ba ka jing thmu ka long ban pin itanat ya ka te ka jaka katkum ke NEC labat ha ya ka sarkar ban penbiang ya ka detailed project report hashwa ban sedang ya ka project kakam ka biade ba ka jing penbha ya ka yaudu kala ban sedang hakini ki alani lai banai ban wan To revamp our good poor old Banabazar. Banabazar is the steps and everything, and the water system is in poor shape. That we're going to revamp the whole thing, and we've just mentioned that very soon we'll take up. I mean, just mentioning one of them. The whole thing is really in very poor shape. Yeah. So, but the market cannot be shifted out. It cannot go away. So we're doing it. Menteri Rangba ke Jelau Conrad K. Sangma ne ke sngiu la play ya ke academic block Jakasa ki kentei bat Chenrang jongka William Nagar Government College mini outdoor stadium bat ka entrepreneurship cell hapo jongka entrepreneurship promotion development program ha William Nagar East Garo Hills hab ai jingkren ha ka jingelang Menteri Rangba ula penpau ya ke jing ai khuble sha baro ki blai don benta ha ka ban penyang ya ka ying mala jongka college ulaya thu bala penlut kumba sans klur nadu usnem arhajar khatpra hakaban penbha bat kintiu ya jing dankam hakislem ai jing hikai hakaleng ke jilla bat penparu ke jing sngo hun hakaban play ya ka academic block bar ki jakasa jong ki samla pule Deputy CM ka KHADC uba pensngan NCE mulaong ba ka executive committee ka ba menta kala thau ya ka delimination committee ka ba Kimla aban kintat ya ka jing pensngaw kibalawan ra na kibenta ba pher uba SE mulaong bakila hab ban thoru shaulat ke jilla ban thaw ya ka delimination panel hadin ke jing yo pediang ya ke jing pensngaw na kishnong ba pher kiriu shimet kinong yalam san perthe bat kiwe katkum ga jing ya thu jong u kadai ka kamram jong ka council ban ya chakmat bat kani ka kam namar kalawan shaki hakapor bakila shimti ya ka executive committee Pi kalau ngani namar ba wala ngila don haga yuru haji sisiang imba long in hori ban wan rai ka tension tende bang yo ya ki presentation na ki babun ki snong ki sim ki politician bar kum duru na ki wigi stakeholders dia haba ki tho singi kadika duty jungi bale ban proses kata kam dia namar baka jing ai jing jungi kawana latest jo gigi benai ngiman se ban ti ko bi kam
Ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People FKJGP jong ka Southwest Khasi Hills District Unit mendagas ngi kala ai jingero yau simbut Menteri Rangba gejela uba pet yakatanat PWD roads ba Preston Tinsong halor ke jing shim khia jong u habia day ba ke jing dawa jong ka seng ban penyar ya ka benta ka ba 100 kilometer jong ka surok Ranikor Nongjri ka ban nadu jingking Borbasing Ranikor hadu lat Alikwareng syaka surok 2 lane. Nak kebenta jong Deputy Chief Minister buat Preston Tinsong bala simkhia ia kena surok nang soturu mala license ausin wakot meeting bat ni kermenru ba nakaliang jong ka sarkar jela lang bau Deputy Chief Minister badai incharge ka tanap liu di kan urlong ke ka bangi nakaliang ka seng bat ki pajma nang song jong ka distrik ka jong ki angnut. Kumshi binta ban kintiw ya ka jingpen mi muka bat Rindia Haribhoi District ka Regional Muga Research Station Central Silk Boat katanat textile jong ka sarkar India harangkat ka jingyas nok tilang bat ka Office District Sericulture Ribhoi District hene ka sngi kelapan long ya ka Vanya Resham Krishi Mela ha District Library Nongpo. Haba ay jingkren kumukongsan UMLA ka nongpo uba Meryl Bonds im ula banjur halor ka jing donkam banyas nok tilang hapdeng ki nongrep muka bat ki Rio Start Science ban kintiw ya ka jing penmi Rindia hapo ka than hakatay ka mela la kintup ru ya ka jing pen inam jong ki mar ba per bla penmi na ka Rindia bala pelait ru ya ka kot bala ay kerteng ka muga silkworm rearing and seed production la sam ru iki kusnam shiki nongrep halor ka jing senyang jongki shaka jing penmi muka. Kung program sidik kinsadan dengan seluruh bentar kebar agaba New York ajimon berkeli berwak jengtit ki hukum kino gingrap nak bentar ki group SAG ne nak bentar society ne nak bentar shimet ne bentar terjep New York di China bentar terjep kalau ngebat kongsan adu kata bakun ki nongrak ki kalau kontrol mana tu mbak eriknya mbak terksai mbak airong mbak mutai. Ka Tura Civil Hospital negasngi kala play ya ka addiction treatment facility ha conference hall jong ka Tura Civil Hospital. Menteri Sarkar Padang Katanat Social Justice and Empowerment u Dr. Virendra Kumar ula play ya ka addiction treatment facility lengba ka kor ka jing start menta katba u Deputy Commissioner ka West Garo Hills u Jagdish Chelani ula play ya umau nongrim. Ka PMU Coordinator Katanat Ministry of Social Justice and Empowerment ka Indu Verma kalayalam ya ka jingelang ban bam smile leng baka kor ka jing start menta. Mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sumeneng ha shilong. Ka jing shit kalong kan riu point saw degree Celsius, bar ka jing kriat kalong lai point r degree Celsius. Ka jing sngem ka hau kalong lai pulai na ka shi spa min step, ban riu pulai na ka shi spa jan mit. Ka sun meneng kan rang bat kan don ka jing tabloo hakikat to ka neki benta. Shwaban poi siya ka bakot jong ka tup kubon yang japet biang sashi siyan ya kimat ki bakongsan. Yaro umodi ki dikot bala syong that ka Rajya Sabha halor ki jing sin yang ban pen klanya ka sensyar pajba. Pendam ke sarkar Padang ya ka free movement regime ha Padang ke India ban Myanmar ban pen tikna ya ka jing shengan kari. Sedang ke kertong ke NPP i Dr. Mazel Amprin Lingdo ya ka jing elap election Lok Sabha na rilom jantia. Kajing senyang kathan shte lami ngi kan long kumba i $1.1 trillion syaka yok kakot ka ba laipo trillion ong Moses Chalai. Bat terwa ke NEC ya ka projek ka ba palat shipho klor ban kentiw ya ka yodo. Te parlok da kitu ki khubor ngila poy syaka bakot jong ka thup khubor jungi menta ka janmiet hadu ban syembang bat phila shai ka sngi khublei phi baro.